Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Salm, kaba 89, ka dkhot kaba 11 ka ong: Ki bneng ki jong me, ka khyndew ruh ka jong me, ka pyrthei bad ka jingdap jong ka, me la seng nongrim ïa ki. Ki para bangeit, ki paralok kiba ïeit, bad baroh kiba lah ban ïashim bynta bad ngi ha kane ka step, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingmane lang ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kaba kum kane ka sngi. Kyrpang eh ka jingrakhe ka jong ngi ïa ka sngi kaba kyrpang jong ka Mei Mariang, kaba la tip ïa ka ruh kum ka Environment Sunday. Nga ngeit ka ktien ka jong U Blei ka don shibun ki bynta kaba ka la kren bad ka la ïathuh ïa ngi shaphang kiei kiei kiba U Blei u la buh na ka bynta jong ngi kum ki khun bynriew ha kane ka pyrthei, ba ngin ri, ba ngin sumar, bad ba ngin ñiewkor ïa ki. To, ale, ngin ïa shakri lang ïa U Blei namar kata lyngba jong kane ka step, da ka jingsngewnguh ïa kiei kiei baroh kiba u la ai ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa sdang noh ïa kane ka jingmane ka jong ngi ha kane ka step, da kaba ngin ïa pyndem lang nyngkong ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, katno ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me ko Trai, me la shah pat ïa ngi haduh kane ka khyllipmat ba ngin ïoh ban ïeng, ban tei ïa kane ka duwan, ban mane, ban shakri ïa ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong me. Bad hashwa ba ngin ïaid shakhmat ko Trai, ngi khot ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ïa ka jingpynsleh ka jong me. Hooid, ïa ka jingai mynsiem ka jong me ïa ngi lang iwei pa iwei baroh kiba shong bad kiba sngap na la ki jong ki ïing, ba ngin ïohsngew ko Trai ïa ki ktien kiba jem jai jai kiba me me kren lyngba u shakri u jong me ha kane ka sngi. Ka burom bad ka jingnguh ngi ai sha me Trai, namar ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. Ngin ïa bteng ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka step da kaba ngin ïasoh lang da ka jingrwai kaba 372 bad 373 na kaba rim. Nga shem u lok U Jisu bad ma u hi u long. Hadien ba la dep ban rwai ïa kane ka jingrwai, ngan kyrpad ïa i Mrs S War in sngewbha ban ïalam ïa ngi kaba pule na ka ktien ka jong U Blei bad ha ka jingduwai. Nga shem u lok U Jisu bad ma u hi u long, uba bhabriew tam na ki shiphew hajar. U diew lili jong ka pynthor ha u marwei nga shem, u ban sait khuid ïa jinglong tngit jong nga phar. Ha sngewsih bad ha khuslai jingtngen ïa nga u ai, ha u nga bret ka shitom baroh phar. U diew lili jong ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bhabriew tam na ki shiphew hajar. Ha sngewsih bad ha khuslai jingtngen ïa nga u ai, ha u nga bret ka shitom baroh phar. U diew lili jong ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bhabriew tam na ki shiphew hajar. Jynjar mynsiem bad khuslai baroh la shim U Trai, ha jingpynshoi ruh long nongïada ïa nga. Ïa pyrthei nga la ïehnoh, Blei tha la shu nang nai, haduh nud jong nga u ai ka bor phylla. La ki briew kin shun ïa nga, la jingpynshoi kin wan, nga tip ba Jisu un pyllait shiliang. U diew lili jong ka ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bhabriew tam ba mynsiem nga ka sliang. Ha sngewsih bad ha khuslai, jingkmen ïa nga u ai, ha u nga bret ka shitom baroh phar. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bhabriew tam na ki shiphew hajar. Un ym ïehnoh da lei lei, un ym bret ïa nga shuh, haba nga shaniah bad mon jong u nga leh. La jingïasaw dong kynker, ngam sheptieng ngan ym kiew, bor un ai ïa nga hapdeng ki jingïaleh. Ynda la kut ka jingleh, hangta hawa phyrnai, khmat ïeit jong u ngan ïohi da shisha. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bhabriew tam eh ha mynsiem jong nga. Ha sngewsih bad ha khuslai, jingkmen ïa nga u ai, ha u nga bret ka shitom baroh phar. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bhabriew tam eh na shiphew hajar. Shuwa ba ngin leit lang sha U Blei ha ka jingduwai, nga kwah ban pynsngew ïa phi katto katne ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba ngi lah ban shem na ka Genesis ba nyngkong, 27 haduh 31. Ki kyntien kiba ong kumne: Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi, ha ka dur U Blei keiñ uba la thaw ïa u. Shynrang bad ka kynthei u la thaw ïa ki. U Blei u la kyrkhu ruh ïa ki, bad U Blei u la ong ha ki: To da nang kha, bad to da nang roi, bad to da pyndap ïa ka khyndew, bad to da pyndem ngon ïa la ïa ka, bad to synshar halor ki dohkha ka duriaw, bad halor ki kynja ba im baroh ba par halor ka khyndew. U Blei u la ong ruh: Ha khmih, nga la ai ha phi ban long ka jingbam ïa u chur baroh uba la pynmih symbai, bad uba don halor ka khmat ka khyndew baroh, bad ïa u dieng baroh uba don ha lade, u soh jong u dieng uba pynmih symbai, bad u kynja mrad baroh jong ka khyndew, bad ha ki kynja ba her baroh jong ka suiñ bneng, bad ha ki kynja ba par baroh halor ka khyndew, ba don ka jingim ha ki. Nga la ai ïa u chur ba jyrngam baroh ban long ka jingbam, bad ïa la long kumta ruh. Hadien kata U Blei u la ïohi ïa kiei kiei baroh ba u la lah thaw, ha khmih ruh ka la bha eh. Ngi la ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei. To ngin pyndem lang ha ki jingduwai. Nga ainguh ïa me ko Kynrad. Kane ka long ka sngi kaba khraw kaba kyntang, ba kum ki khun jong me ngi ïoh ban mane laitluid, bad ba kum ka Synod hi baroh kawei ka la buh ïa kane ka sngi kaba long ka sngi jong ka Environment Sunday, kaba kum ki khun jong me ngi lah ban kynmaw ïa ka jingthaw ka jong U Blei. Bad kumta ko Kynrad ba ïeit, ngim lah ban khlem da ainguh ïa ka jingdon ryngkat jong me, ïa ka jingim jong ngi kaba la leit noh, ba me la sumar, ba me la bsa, me la bjiah, bad ba me la pyllait shiliang ïa ngi, bad khamtam ba me la pyllait ïa ngi na bun ki jingpang ki jingshitom, bad na ki jingeh kiba kane ka pyrthei ba ngi ïohi ba bun ki khlam ha kylleng sawdong ïohsngew. Hynrei ko Kynrad ba ïeit, me la pyllait khamtam ïa ka shnong, ïa ka balang bad ïa ka ïing ka jong ngi, me la pyllait shiliang. Bad kumta ko Kynrad ba ïeit, ai ba ka dohnud ka jong ngi ba ngan aiti beit tang ha me ha ka jingim jong ngi baroh phar. Bad nga kyrpad ruh ko Kynrad ba ïeit ba men kynmaw kyrpang ïa ka balang ka jong ngi. Wat lada ngim ïoh ba kum kane ka por kaba eh bad kaba jynjar, hynrei ki khun samla ki jong ngi ba me la kren la pasiaw, ba ngi ïoh ko Kynrad ba ïeit ban pynïohsngew lyngba kine ki tyndong kor ki jong ngi, kiba ma ngi bad baroh kiba peit kiba ïohsngew, ba ki lah ban ïohi bad ngin ïoh ïa ka bor ko Kynrad ba ïeit. Bad khamtam ruh ko Kynrad ba ïeit, kyrshan ïa ngi iwei pa iwei ko Kynrad ba ïeit, ba ngin ym klet ko Kynrad ba ïeit, wat lada ngim lah ban ïoh ban rung sha ka ïing ba kyntang ka jong me, hynrei ba ngin kynmaw ngin buh ïa ki jingduwai ha ki ïing ki sem ki jong ngi, khnang ba Kynrad ba ïeit, ba ma me ruh men long shisha uta u stieh ka jingïada ïa ngi. Bad khamtam ko Kynrad ba ïeit, ai ba ngin long shisha ki khun kiba la sait da ka snam ka jong me. Bad kumta ruh Kynrad ba ïeit, nga duwai kyrpang ïa u shakri jong me uba don ka bynta kaba khraw ko Kynrad ba ïeit, ba un sam ko Kynrad ba ïeit. Shisha u long tang kum u briew, hynrei ka jingpynkhreh jong u ka long kaba tlot. Hynrei ko Kynrad ba ïeit, nga duwai sha me ko Kynrad ba ïeit, ba men kyrshan ïa u nadien bad na shakhmat. Kiei kiei baroh kiban mih na u ka long shisha kaba pyndap ïa ngi, bad khamtam ruh kiba ïohsngew, ba kan long ka jingbam ba kynja mynsiem ha kane ka por kaba eh bad kaba jynjar, ba ngi lah ban pyndonkam ïa ka ha ka jingim jong ngi kiba man la ka sngi. Aïu ngan ong ko Kynrad ba ïeit, bad map bad da klet ruh ïa ki lait ki let ki jong ngi, naba ha kyrteng U Jisu nga pan ïa kine baroh. Amen. To U Blei un kyrkhu lyngba ka jingpule na ka ktien ka jong u, bad un shahshkor ruh ïa ka jingduwai kaba la leit rah da ka shakri. Ngin ïa poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingmane ka jong ïa U Blei kane ka por, bad kata ka long ba ngin ïohsngew bad ngin sngap ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kaban sam hapdeng jong ngi lyngba i Mister Kerinmiki Bareh. Ngi sngewnguh ïa U Blei uba la ai ïa ngi ka lad ba ngin ïoh ban ïakynduh ïa i samla Kerinmiki Bareh, iba long uwei na ki khun samla jong ka Balang Presbyterian Mawkhar. Bad ngi sngew ban ai khublei shibun eh ïa ka por kaba kordor ka jong i kaba i la pyllait ban ïashim bynta lang bad ngi kum ka balang. Bad nga don ka jingngeit bad ka jingkyrmen ba ka khubor kaba i in sa sam hapdeng jong ngi kan long ka khubor ïa kaba U Blei u kwah bad u don ban kren hapdeng jong nga bad jong ngi lang iwei pa iwei kiban sngap bad kiban shahshkor. Bad nga kyrpad ruh ïa i Bah Kerinmiki ba in sngewbha ruh ban ai ha ngi ïa kawei na ka jingrwai kaba kyrpang hadien ka jingkren ka jong i. Bad ha kane ka por, hashwa ba i Bah Kerinmiki in shim noh ïa la ka jong ka bynta, to ngin ïa shim bynta lang ban ïasoh da ka jingrwai kaba 292 bad 32 na ka barim. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur, nga sngew jingriewiew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Haba nga ïaid lyngba ki law ba law san, nga sngew jingpah sngewthiang ki sim huding. Na kliar u lum nga ïohi ki thie ki madan, nga sngew ruh ki jingbel er ba suhsing. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Haba U Blei lukhun um bynnud ban phah, kane ban shem phang lut ngam lah mynta. Ha ka diengphna jingkit ka jong nga uba u shah u ïap ban pyllait phar ïa nga. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Ynda U Trai un wan hapdeng jingrisa ban leit sha ïing, nangne ïa nga un shaw. Ïa u ka nguh ka ïaroh kan ïai sawa, ngan pynbna ruh U Blei u long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Nyngkong eh nga kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynlah ïa nga ban shim ïa kane ka bynta. Nga kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Balang Nongsder kaba la kynmaw ban ai bynta lem ïa nga ha kum kane ka sngi kaba kyrpang ha kaba ngi rakhe ïa ka World Environment Sunday. Te ha kane ka por nga kwah ban ai khublei ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka jingïaseng, bad nga kwah ban ai khublei de ïa baroh ki briew kiba ïadon bynta lem bad ngi ha kane ka jingïaseng da kaba peit bad ba sngap ïa kane ka jingïaseng. Te shuwa ba ngan sdang ïa ka jingkren ka jong nga, to ngin leit ha khmat ka jong U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, A Blei, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por Kynrad, u briew uba tlot bad uba dap da ki jingduna. A Blei, nga kyrpad ïa me ba men don ryngkat, ba men ïarap ïa nga Kynrad, ba ngan lah ban kren ïa kata ka jingshisha na ka ktien ka jong me. Bad nga kyrpad ïa me ba men kyrkhu ma me Kynrad ïa kane ka khubor, khnang ba ka lah ban long ka jingkyrkhu ïa nga nyngkong eh, bad kumjuh ïa baroh kiba ïohsngew ïa ka. Ïa ka por ba dang sah, kane ka por nga aiti sha me Kynrad, sngew jingduwai jingkhot kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai nga pan. Amen. Te paralok ba ïeit, hashwa ba ngan poi, hashwa ba ngan rung sha kane ka jingïakren kaba ïadei bad ka environment ka jong ngi lane ka mariang ka jong ngi, nga kwah ba ngin sngewthuh nyngkong eh ka mut aïu environment. Environment ka mut kiei kiei kiba ker sawdong ïa ngi bad kiba ktah lane don jingïadei bad ka jingim jong ngi. Kane ka mut ka lah ban long kiei kiei kiba don jingim kum ki dieng ki siej, ki syntiew ki skut, ki mrad ki sim bad kumta ter ter, lane ki lah ban long kiei kiei ki bym don jingim kum ka um, ka lyer, ka khyndew bad kumta ter ter. Bad ngi donkam ïa kine kiei kiei. Bad khlem kine kiei kiei ngin ym lah ban im. Ngan ai nuksa, khlem ka lyer ba ngin ring mynsiem, ngin ym lah ban im. Bad ïa kane ka lyer ngi ïoh lyngba ki dieng kiba jyrngam lane ki jingthung kiba jyrngam. Te kumta, paralok ba ïeit, kane ka dei ka jingmut jong ka environment bad kaba ngi lah ruh ban ong ha ka ktien Khasi, ka mariang ka jong ngi. Te ka don kawei ka shnong. Bad kane ka shnong ka dei kawei na ki shnong kaba pawnam tam ha ka ri Khasi ka jong ngi. Bad kane ka shnong, ka kyrteng jong ka ka dei ka shnong Sohra. Kane ka shnong ka la ju ïoh ïa ka nam naduh mynshuwa, na mynbarim haduh mynta, ba ka long ka shnong kaba ïoh ïa u slap uba jur tam ha ka pyrthei baroh kawei. Bad kane ka shnong naduh mynbarim ka ju long ka shnong kaba dap da ki khlaw kiba rben, bad da ki um, da ki kshaid kiba itynnad haduh katta katta. Bad dei ha u snem 1897 ba u jia u jumai uba jur tam ha ka ri Khasi, bad une u jumai u la pynduh ïa kiba bun kine ki khlaw kiba rben, ki um, ki kshaid kiba itynnad. Bad halor jong kane ka jingduh, ma ngi ki briew ngi pynjot shuh shuh ïa kata kaba dang don, ïa kita ki khlaw kiba dang sah, da kaba ngi tih dusmon ïa ki marpoh khyndew kum u dewïong, u mawshun. Bad kane ka la pynlong ïa ka shnong Sohra ba haba ngi peit mynta, ka dap da ki lum kiba syllen. Te paralok ba ïeit, kane ka jingbym don jong kine ki dieng ka pynlong ruh ba wat la ka shnong Sohra ka long ka shnong kaba ïoh ïa u slap uba jur tam, ka long ruh ka shnong kaba kyrduh ïa ka um ha ki por ba rkhiang. Bad ka daw ka long kane, haba u slap u hap ha ka khyndew ka bym don dieng, ym don kaei kaei ruh kaba lah ban kjit ïa utu u slap, ïa katu ka um, bad pyndap ïa kita ki um kiba don shapoh khyndew ka jong ngi. Bad une u slap, haba u hap ha ka khyndew bym don dieng, u sait noh ruh ïa kata khyndew kaba don, bad u tuid noh sha ki wah kiba tuid sha thaiñ Bangla. Bad dei namar kata ka shnong Sohra ka long ka shnong kaba kyrduh um, wat la kata ka ïoh ïa u slap uba jur. Bad paralok ba ïeit, ïa kane ngim lah ban kynnoh ïano ïano ruh, hynrei ïa nga bad ïa phi. Namar ka dei ka jingleh ka jong ngi hi. Bad kane ka jingïathuhkhana shaphang ka shnong Sohra ka dei tang kawei na ki nuksa kiba rit kiba nga lah ban ai, kiba nga lah ban ïathuh ïa phi shaphang ka jingpynjot ka jong u briew ïa ka mariang. Kane ka jingpynjot, kane ka jingpom dieng pathar, kane ka jingpynjaboh ïa ki jaka, ïa ka khyndew, ïa ki um ki wah, ngi lah ban shem ruh hajin man la ki shnong ha ka ri Khasi ka jong ngi, ha ka ri India hi baroh kawei, bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Shuh shuh, ki nongwad bniah shaphang ka jinglong jingman jong ka mariang ki la shem ba ha u snem 2019, kata ka mut mynshem snem, ka Chennai kaba long kawei na ki nongbah ha ka ri India ka la duh um. Bad ruh ki la ong ba ha u snem 2020, ka mut mynta u snem, 21 tylli ki nongbah ha ka ri India kaba kynthup ïa ka Delhi, ka Bangalore, Hyderabad bad kumta ter ter, kin sa duh um. Bad ki la ong shuh ba ha u snem 2040, ka ri India hi baroh kawei, hajin man la ki bynta, ym don um shuh. Te paralok ba ïeit, haba ngi peit mynta sawdong jong ngi, ngin shem ba ka pyrthei ka don hapdeng ka jingeh bad ka jingjynjar kaba mih na ka daw jong une u khñiang jingpang, na ka daw jong une u virus. Te mynta paralok ba ïeit, haba ngi peit ïa kine ki jingeh kiba ngi ïakynduh mynta, kine ki jingeh haba ngin ïanujor bad kita ki jingeh kiba ngin sa ïakynduh ha ka por ba ngin ym don um, ka long kaei kaei kaba ngim lah ban ïanujor. Namar ki jingeh kiba ngin ïakynduh hadien haba ngim don um, ki long kiba khraw haduh katta katta. Pyrkhat ïa ma phi paralok ba ïeit, ma ngi ki briew ngin jynjar ban im palat ïa ka lai sngi ruh haba ngin ym don um. Mynta ha kum kane ka por haba ngi shong ha ïing, wat la katta ngi jynjar, ngi nang ïoh ïa ka um ka dih bad ïa ki jingbam ban bam. Hynrei haba ym don um, kan jynjar ïa ngi ba ngin im, bad kan wanlam ruh ïa ka jingïap. Bad paralok ba ïeit, ki riewstad ruh ki la ong ba ka thma bah kaba lai kan sa khie da kaba ïaknieh um. Bad ngi ïohi ruh ha ka ri India hi baroh kawei ba bun ki state mynta ki ïa khih na bynta ka um. Bad kaba kham sngewsih ka long ba kine ki riewstad ki la ong, ki la maham ïa ka ri India ba ka don tang 5 snem ban pynbeit ïa kane ka jingduna khnang ba ngin lait na kata ka apot jong ka jingbym don um. Te namar kata paralok ba ïeit, ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin kylla kaba mut. Bad kane ka jingkylla kaba mut ka dei ban wan naduh ka dohnud ka jong ngi. Uwei u riewthohkot ba kyrteng u Eckhart Tolle u la ong, ka jingjaboh jong ka pyrthei ka jong ngi ka pynpaw ba ka dohnud ka jong ngi ka long kaba tngit. Bad ba bun na ngi ngim shim khia lane ngim kit khia ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Te paralok ba ïeit, ngi donkam ban kylla kaba mut naduh ka dohnud. Hynrei kane ka jingkylla kan lah ban wan tang lyngba U Jisu. Bad ngin lah ban kylla ba mut tang lada ngi pdiang ïa U Jisu bad ïa ka diengphna. Te namar kata, to ngin peit ka ktien ka jong U Blei ka don aïu ban ong halor jong kane, halor jong ka jinglong nongsumar ka jong ngi ïa ka mariang. Bad halor jong kane nga don tang lai tylli kiei kiei lane ki phang kiba nga kwah ban pynshai ha phi lane ban pynsngew ha phi ha kane ka por. Te hashwa ba ngin poi sha kine ki lai tylli kiei kiei, nyngkong eh nga kwah ba ngin sngewthuh ka mut aïu ban long kita ki nongsumar ïa ka mariang lane haba buh ha ka ktien phareng ka mut aïu environmental stewardship. Te haba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei na ka Testament kaba thymmai, ngin shem ba ïa kane ka ktien steward ka wan na ka ktien Greek kaba mut oikonomos, kaba mut nongsumar lane nongpeit jong ka longïing. Te ban long u nongpeit jong ka ïing, ka mut ba ki dei ban peit ïa kiei, ki dei ban peit kum ïa ka kam pisa lane ka jingkhuid lane kiei kiei lane kiwei ki nongtrei kiba don hapoh jong uta u nongpeit. Te namar kata paralok ba ïeit, ïa nga bad phi la khot ba ngin long kita ki stewards, bad ban buh ha ka ktien phareng ba ngin long kita ki manager kiba sumar bad kiba peit ïa ka mariang kaba U Blei u la ai ha ngi. Bad U Blei hi u la hukum ha ka ktien ka jong u, kaba ngi lah ban shem na ka kitab Genesis ka lynnong ba 2 dkhot ba 15, bad U Trai ba U Blei u la shim ïa uta u briew bad u la buh ïa u ha ka kper Eden ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. Ka kitab Salm ka lynnong kaba 24 ka dkhot ba nyngkong ka ong kumne, ka khyndew ka long ka jong U Trai bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kiba shong ha ka. Te paralok ba ïeit, kane ka dkhot ka ïalam ïa ngi mynta sha ka phang kaba nyngkong. Bad kata ka phang ka long, u long Trai U Blei halor kiei kiei baroh. Te kane ka dkhot ka pynshai ruh ïa ngi ba namar u long Trai U Blei, ma nga bad phi ngim don hok halor kine kiei kiei. Bad kane ka dkhot ka hikai ruh ïa ngi ba U Blei haba u ong ba u long Trai ma u, ka mut u long Trai ma u ïa ka jingim ka jong ngi ruh. Te namar kata ka jingim ka jong nga bad jong phi ka dei ka ram kaba ngi shim na U Blei. Bad ngim don hok ban leh katba ngi mon. Bad dei namar kata U Blei u thrang ïa nga bad ïa phi ba ngin pyndon burom ïa u ha ki khep baroh, ha kiei kiei baroh, la ki dei kiba rit tam lane kiba khraw tam. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 31 ka ong kumne, namar kata lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Te paralok ba ïeit, to ngin khmih thuh hi ma ngi shimet shimet, ngi leh aïu ïa kane ka jingim ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka mariang. Hato ngi long kita ki nongsumar kiba pyndon burom ïa U Blei lyngba kita ki jingleh ki jong ngi, lane ngi long pynban kita kiba pynjaboh bad kiba pynjot ïa kane ka mariang kaba U Blei u la ai ha ngi? To ngin pyrkhat hi paralok ba ïeit ïa kata. Ngin phai biang sha ka ktien jong U Blei na ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 26. Ngan ym pule lut ïa kane, hynrei tang ine i bynta ba nga kwah ban shon ha kane ka por. U Blei u la ong ruh, to ngin ïathaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, katba kum ka jingsyriem jong ngi hi, bad kin synshar halor ki dohkha ka duriaw bad halor ki sim bneng bad kumta ter ter. Kane ka dkhot ka pynpaw ba ïa nga bad phi la thaw ba ngin ïa syriem bad U Blei. Bad haba ong ba ngin ïa syriem bad U Blei, ka mut ba ma nga bad phi ngi dei ban peit da ka khmat ka jingïeit ïa ka mariang bad kiei kiei baroh kiba don ha ka. Namar U Blei hi haba u la dep thaw ïa ka pyrthei bad haba u khmih u ïohi ba kiei kiei baroh ki long kiba bha. Hynrei paralok ba ïeit, ma nga bad ma phi, ïa kata kaba U Blei u ïohi ba ka long kaba bha, ngi shim bad ngi pynjot ïa ka. Bad kane ka jingleh ka jong ngi ka dei kaei kaei kaba pynsngewsih ïa U Blei bad kaba bakla haduh katta katta. Bad U Blei um mynjur bad kane ka jingleh ka jong ngi. Paralok ba ïeit, nga kwah ba ngin ïa phai biang mynta sha kane ka pyrthei ba ngi im mynta. Ha kum kine ki por ngi ïohi ba ngi jynjar ba ka pyrthei ka kulmar thlim namar ba une u khñiang jingpang uba wan. Bad paralok ba ïeit, bun ki briew haba ïadei bad une u khñiang jingpang, bun kiba ïakren ba u mih nangta, u mih nangta. Paralok ba ïeit, ngam kwah ban pynkhia ïa ki jingmut ki jong phi da kita kiei kiei mynta. Hynrei ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang, une u virus, nga kwah ban kyrpad ïa phi ba phin ïa puson halor kane ka jingkylli kaba nga la buh. Bad kata ka jingkylli ka long kumne: lada ma nga bad ma phi, lada ma ngi ki briew ngim long kiba khwan myntoi ïa lade, bad lada ngim long kiba kwah rhah, lane ngim kner ïa ki kti ki jong ngi sha kita kiei kiei kiba ngim dei ban kner, hato ngin ngat ne em lane ngin don ne em ha kane ka apot kaba ngi don mynta? Kane ka jingkylli nga kwah ba ngin ïa puson hi ma ngi shimet shimet. Ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Naba kumta te uwei pa uwei na ngi un ai jingkheiñ shaphang ïa lade hi ha U Blei. Bad paralok ba ïeit, kane ka dkhot ka ïalam ïa ngi mynta sha ka phang kaba ar. Bad kata ka long, U Blei u khot ïa ngi ba ngin long ki briew kiba kitkhlieh bad kiba shimkhia ïa kiei kiei baroh. Bad haba buh ha ka ktien phareng ïa kane, ka long kumne: God calls for responsibility, ka mut ba ngin long kiba kitkhlieh. And God calls for accountability, ka mut ba ngin long kiba shimkhia. Te ba ngin sngewthuh shuh shuh halor kane, kumno ba ngin dei ban long kita ki briew ba kitkhia bad kiba shimkhia. Ngin dei ban sngewthuh ïa kine ki artylli kiei kiei. Kaba nyngkong, uta uba long trai ïa kaei kaei u don ka hok halor kata. Hynrei uta uba long tang u nongsumar ïa kaei kaei u don ka jingkitkhlieh halor kata. Paralok ba ïeit, ngi sngewthuh shai na kane ba ma nga bad phi ngim long trai halor ka mariang, ngim don hok halor kiei kiei baroh kiba don ha ka, kum ki dieng ki siej, ki lum ki wah, ki syntiew ki skud, bad kumta ter ter. Ka dei ka jong U Blei baroh kine kiei kiei. Bad dei namar kata, namar ba ngim long trai, ngin hap ban ai jingkheiñ, bad ngin hap ban buh ha khmat jong U Blei, ngi leh aïu, ngi leh kumno, ngi kitkhlieh kumno ïa kine kiba U Blei u la ai ha ngi. Bad ngi dei ban sngewthuh shuh, haba ïadei bad ka jingkitkhlieh bad ka jingshimkhia, ngi dei ban sngewthuh ba ïa nga bad ïa phi, ym shym la khot ïa ngi ba ngin synshar donbor halor kine kiei kiei, hynrei ïa nga bad phi la khot tang ba ngin long kita ki nongsumar bad ki nongpeit. Khyndiat ha kane ka por nga kwah ban pynshai ruh ba ïa kane kawei, ba kam bakla pat ïa ngi ba ngin shim na ka mariang ban pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Kam bakla. Hynrei ka bakla pat lada ngi shim palat ïa kaei kaba ngi donkam, bad lada ngi shim khlem da pyrkhat shuh ïa ki khun ki kti lane ïa ka jaitbynriew kaban wan hadien jong ngi. Namar kata paralok ba ïeit, ngi dei ban, haba ngi pyndonkam ïa ki khlaw lane ka khyndew lane ka um, ngi dei ban pyndonkam ha kata ka rukom khnang ba kita kiba bud hadien jong ngi ki ruh kin ïoh bynta na kata ka spah, na kane ka spah kaba U Blei u la ai ha ngi. Bad ruh nga kwah ban pynshai ha kane ka por ba haba ngi shim na ka mariang ngi dei ban nang ban ai ruh sha ka. Ngan ai nuksa halor kane. Mynta kam bakla ba ngin pom ïa ki dieng ha ka rukom kaba dei, khnang ba ngin ïoh ïa kiei kiei ba ngin lah ban pyndonkam ha ïing ha sem. Hynrei ynda ngi la dep pom pat, ngi dei ban thung bujli biang ha ka jaka jong kito ki dieng kiba ngi la dep pom. Hynrei paralok ba ïeit, kata kam, hynrei paralok ba ïeit, ngim leh kumta. Kaei kaba ngi leh, ngi leh pynban da khongpong. Mynta haba ngi pynmadan ïa ki khlaw khnang ba ngin ïoh jaka ban thung ïa ki jhur ki jhep, ïa u kba, khnang ba ngin ïoh ban bam. Hooid, kata kam long kaba bakla. Hynrei ynda kata ka khyndew ka la duh noh ïa ka jingseisoh ka jong ka, ngi leit pat sa shawei ka jaka, ngi pynmadan ïa kata, bad ïa kata kaba ngim pyndonkam shuh ngi ïeh lyngkrang noh ïa ka kumta. Bad da kaba ïeh lyngkrang u wan u slap, ka wan ka lyer, ka pynjot shuh shuh ïa kata ka khyndew, bad kata ka khyndew ka duh noh ïa ka bor jong ka, bad kata ka khyndew ka duh noh ïa ka jingseisoh ka jong ka, bad ka long tyrkhong noh bad ka ïap noh. Bad kane kaei kaei kaba ngi leh ka long kaba bakla Bad ngim dei ban leh kumta. Te namar kata haba ngi shim na ka mariang ngi dei ban nang ban ai ruh sha ka. Bad ngi dei ban phikir ba ngin trei shitom. Ba haba ngi shim ngi pyndonkam ngi dei ban trei shitom ban sumar ruh ïa ka. Bad ngin ym lah ban leh ïa kata lada ngim leh da ka mynsiem ka jingshisha. Bad ïa kata ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Kolosai lynnong ba 3 dkhot ba 22 ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban trei naduh ka mynsiem kumba ha U Trai bad ym ha ki briew. Te paralok ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ban khot ïa phi bad ïa nga hi ha kane ka por ba ngin pyndonkam ïa ki sap ki phong ki jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingpynsaphriang bad ka jingpyntip ïa ka pyrthei shaphang kane ka mariang ka jong ngi bad shaphang ka jingdonkam ban sumar ïa ka. Namar ha kane ka por ngi donkam eh ïa kata. Namar ba haba ngi peit kylleng sawdong jong ngi, kaei kaei baroh kaba ngi la ktah ngi la pynjot. Bad ngi donkam ban pyntip lut sha ki barit bad sha ki bakhraw ïa ka jingdonkam ban sumar bad ban leh ei ei ban pynbha pat ïa kane ka mariang kaba U Blei u la ai ha ngi. Bad ruh nga kwah ban khot ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa ki sap ki phong ki jong ngi ba ngin ai jingïaroh ïa U Blei ïa kiei kiei baroh kiba u la thaw. Da kaba ngi leh kumne ngin nang ban ñiewkor, ngin nang ban peit da ka khmat ka jingïeit ïa kiei kiei baroh kiba U Blei u la ai ha ngi. Ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 2 haduh 4 ka ong kumne. To kren ha ki khun Israel bad to ong ha ki, naba phin wan sha ka ri ïa kaba ngan ai ha phi, ynda kumta to ai ba ka khyndew kan shongthait ka Sabaton ïa U Trai. Hynriew snem men bet ïa ka lyngkha jong me bad hynriew snem men khlad ïa ka brisoh waiñ jong me bad men ïoh ïalum ïa ka jingmih jong ka. Te ha ka snem kaba hynñiew kan long ka Sabaton ka jingshongthait ïa ka khyndew, ka Sabaton ïa U Trai. Men ym bet ïa ka lyngkha jong me bad men ym khlad ïa ka brisoh waiñ jong me. Paralok ba ïeit, kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka ïalam pat ïa ngi sha ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ba nga kwah ban pynsngew ha phi ha kane ka por, ba kata ka long U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ban long ki nongïarap. Lyngba kane ka kitab na ka ktien ka jong U Blei ka pynpaw ïa ngi ba U Blei u don ka jingthrang ïa kiei kiei baroh kiba u la thaw. Ka pyni ruh ba U Blei u ïohi lut ïa ka jingmih jong kane ka khyndew. Ka pyni ba U Blei u tip kumno ban kit khia ïa ka khyndew bad ba U Blei u sngew sarong ïa ka mariang bad ïa kiei kiei baroh kiba u la thaw. Te namar kata paralok ba ïeit, to ngin khmih bha halor kine kiei kiei, halor ka mariang, halor ki dieng ki siej, halor ki lum ki wah, kine ki mrad ki sim, ba ngin sumar ïa ki bad ba ngin sngewthuh ïa kane kawei ba ka long kaba kongsan ba ngin ailad ba ka khyndew kan ïoh shongthait. Hynrei paralok ba ïeit, ma nga bad ma phi ngim shym leh kumta, ngim shym ailad ïa ka khyndew ba kan ïoh shongthait. Haba ngi pom ïa ki dieng, ngi ïai pom shi ïai pom na katu kajuh ka khlaw bad ngim ailad ba katu ka khlaw kan dap biang. Ïa ka khyndew ruh ynda ka la duh ïa ka jingseisoh, ngim ailad, ngi pynseisoh pynban da kaba ngi pynseisoh jubor da kaba ai ki dawai lai lai phew jait bad kane kan sa pynïap ïa ka khyndew. Bad kan sa wanrah shuh shuh ïa ka jingjot ka jong ka. Te paralok ba ïeit, ïa nga bad ïa phi la khot ba ngin ym long kiba kwah rhah. Namar ka jingkwah rhah ka jong ngi ka pynjot ïa ki khlaw, ka pynjot ïa ki um, ka pynjot ïa kiei kiei baroh kiba don ha kane ka mariang. Paralok ba ïeit, ma nga bad ma phi ngi kynnoh ïa ka sorkar, ngi kynnoh ïa kine ki jaka ba shna ïa ki tiar ki mar, kaba ngi ong ki industries, ba ki dei ma ki kiba pynjaboh ïa ka lyer, ba ki dei ma ki ba pynjaboh ïa ka um, ba ki dei ma ki kiba pynjaboh ïa kane ka mariang ka jong ngi. Hynrei paralok ba ïeit, lada ma nga bad phi ngim kwah rhah, kine ki jaka ruh kin duna ka jingdawa ban shna ïa ki tiar. Ngan shu ai nuksa ïa kane kawei da kaba peit ïa ka mobile phone ka jong ngi. Nga ngeit baroh na ngi, bun baroh, jin baroh na ngi hi ngi ïa pyndonkam ïa ka mobile phone. Ban shna ïa kane ka mobile phone donkam la kumno kumno kumba 15 tylli ki marpoh khyndew. Bad paralok ba ïeit, ha kane ka pyrthei ka jong ngi ngi don la kumno kumno 7.7 billion ki briew. Bad lada ngi shu antad, lada kumno kumno lada 6 billion ki briew ki pyndonkam ïa kine ki phone, bad lada kine ki briew ki ïai kwah shi ïai kwah ban thied da kaba kham bha, da kaba kham best man man ka por, ka mut yn donkam ban shna shi shna ïa kine ki mobile phone, bad yn donkam ban tih da ki spah da ki hajar kilo kita ki marpoh khyndew. Bad paralok ba ïeit, kine ki marpoh khyndew ynda ki la lut, ka jynjar bha ban ïoh biang ïa ki. Namar ba ka shim por da ki spah da ki hajar snem ïa ka khyndew ba kan pynmih biang ïa ki. Te paralok ba ïeit, kane ka nuksa kaba nga la ai lyngba kane ka mobile phone ka long tang kawei na kiei kiei kiba ngi ki briew ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Bad dang don bun kiei kiei kiba ngi ki briew ngi thied bad ngi pyndonkam bad ngi ïai kwah rhah. Te namar kata paralok ba ïeit, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki briew kiba thied tang ïa kita kiei kiei kiba ngi donkam. Te ban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, nga kwah ban pynphai ïa phi sha kato ka pharshi ki talent kaba U Jisu u la ïathuh ïa ngi. Bad ïa kata ngin lah ban shem na ka kitab Mathaios ka lynnong kaba 25, ka dkhot ba 14 haduh 30. Ngan ym pule lut ïa kine ki dkhot. Hynrei nga shu kwah ban bad ban shon halor ar tylli ki dkhot nangne. Bad shuwa ba ngan poi shata, ngan shu ïathuh khyndiat shaphang kane ka pharshi. Ha kane ka pharshi ngin shem ba ka dei shaphang uwei u briew, hashwa ba un leit jingleit u khot ïa ki shakri jong u. Ïa uwei u la ai 5 talent, ïa uwei u la ai 2 talent, ïa uwei u la ai 1 talent. Te kumta uta u briew u la leit ha ka jingleit ka jong u. Bad katba u dang don ha kata ka jingleit ka jong u, uta u shakri uba la ïoh 5 talent u la shim ïa kata ka 5 talent bad u la pyndonkam ïa ka ban pynmih shuh sa 5 talent. Une uba ïoh 2 talent u la shim ïa kata ka 2 talent kaba u don, u la pyndonkam ïa ka ban ïoh biang sa 2 talent. Bad une uba ïoh 1 talent u la shim ïa kata ka talent ka jong u bad u la tep ha ka khyndew. Te ynda uta u briew u la wan phai na ka jingleit ka jong u, u la khot ïa kita ki shakri ki jong u ba kin ai jingkheiñ kaei kaba ki la leh da kita ki talent kiba u la ai ha ki. Te ynda u la tip shaphang kata ka jingleh ka jong une uba ïoh 5 talent ba u la pynmih biang sa san, bad ïa ka jingleh ka jong une uba ïoh 2 talent ba u la pynmih biang sa 2 talent, u la ong ha ki, ka dkhot kaba 21: Bha me u shakri babha bad bangeit, me la minot ha kiba khyndiat, ngan buh ïa me halor kiba bun, to khie leit shapoh ka jingkmen u kynrad jong me. Hynrei ïa uta u shakri pat uba la shim ïa kata ka 1 talent, uba la tep bad ba khlem leh ei ei, kane ka la pynbitar ïa uta u briew, ïa uta u kynrad jong ki. Bad u la shim noh ïa kata ka 1 talent kaba u la ai ruh bad u la ong ha u kumne, ka dkhot kaba 30: To bret noh te ïa uta u shakri bym myntoi sha kaba dum kaba kham jngai, hangta yn long kaba lynñiar bad kum dait bniat. Te paralok ba ïeit, ka long kumjuh ïa nga bad ïa phi. U Jisu u long kumne u briew uba la leit ha kata ka jingleit ka jong u, u la ai ha ngi ïa ka mariang, ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka. Ym tang kata, u la ai ha ngi ïa ka por, u la ai ha ngi ïa ka jingstad, ïa ka met kaba koit kaba khiah. Bad don ki briew kiba u la ai ruh ïa ka bor ban synshar. Te paralok ba ïeit, kumno ngi pyndonkam ïa kine kiei kiei kiba U Blei u la ai, ngin sa hap ban ai jubab ha khmat jong u. Paralok ba ïeit, to ngin puson bha halor kane. Hato ngin ïohsngew ne em ïa kine kijuh ki kyntien ynda U Trai un wan biang? Bha me u shakri babha bad bangeit, me la minot ha kiba khyndiat, ngan buh ïa me halor kiba bun. To khie leit shapoh ka jingkmen u Kynrad jong me. Na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Haba peit ïa ka pyrthei mynta, dap tang jingma jingshyrkhei suda, ym don jingkyrmen shaei kein ngan phai. Dap tang jingsngewsih bad khuslai. Nga dem ban duwai, oh nga dem ban duwai. Tang sha me Trai ngan phai, jingsuk mynsiem kyrhai men ai. Soitan u trei bor bha mynta ban ïoh ïadoh lut ki khun samla ban ngam ha jingsieh ka pop ba shyrkhei. Mano ïa ki ban sei? Nga dep ban duwai, oh, nga dep ban duwai. Tang sha me Trai ngan phai jingsuk mynsiem kyrhai men ai. Shano ngan leit, mano ban ram, dohnud ka shai, mynsiem ka dam. Nga dep ban duwai, oh, nga dep ban duwai. Tang sha me Trai ngan phai jingsuk mynsiem kyrhai men ai. Nga dep ban duwai, oh, nga dep ban duwai. Tang sha me Trai ngan phai jingsuk mynsiem kyrhai men ai. Na bynta ka burom U Blei. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa i samla Kermiki Bareh na ka bynta kito ki khubor kiba phi la sam hapdeng jong ngi, hooid ruh kumjuh ïa kine ki sur jingrwai kiba long ka dak jong ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi lang baroh. Khublei shibun eh ïa kito ki jingai mynsiem ki jong phi, hooid kyrpang eh ïa kaba phi la buh hapdeng jong ngi ïa ki jingpynpuson kiba ngin pyrkhat ha ka jingim ka jong ngi shimet. Nga sngew ban ai khublei ba phi la pyllait ïa ka por, phi la trei shitom ruh na ka bynta ban wanrah ha ngi ïa kane ka khubor kaba biang por eh ha kine ki sngi. Ba to U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, kyrpang eh ïa ka sap ïa kaba phin nang lah ban pyndonkam na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Sngewbha ban ai khublei ruh ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka jingïaseng ka jong ngi kane ka por. Bad ïa phi ruh baroh ki paralok ki parabangeit kiba ïashim bynta lang bad ngi na ka bynta ban ïa mane lang ïa U Trai lyngba jong kane ka sngi. Bad nga don ïa ka jingngeit bad ka jingkyrmen ba shen ngin sa ïoh ban ïoh ïa ka lad kaba laitluid ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ba ngin ïa tei ïa ka duwan ban mane ïa u hangta. Bad namar kata ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi U Blei ryngkat bad kane ka jingrwai jong ka jingngeit, da kaba ngi ngeit skhem ba U Blei un plie ha ngi ïa ka lynti ba ngin ïoh ban poi sha kata ka bynta ban shakri laitluid ïa u. Ngin ïa soh lang da ka jingrwai bad pynwai noh ïa kane ka jingïaseng da ka jingrwai kaba 365, 366. Na kut ki lum jong ka jingshai. Na kut ki lum jong ka jingshai, shipai Khristan to mih, to tur shaphrang sha jingïaleh, katba sngi ka dang ih. Sawdong jong ngi nongshun ki ker, la ka bor lut ngin sei. Ngi tip jingngeit ka long jingjop, kan jop lut ïa pyrthei. Ngin jop da ka jingngeit, ngin jop da ka jingngeit. O da jingjop don burom, ngin jop ïa ka pyrthei. Lama jong ngi long ka jingïeit, ktien jong me long waitlam. Ngin ïaid ha surok ka jingjop, bad riewkhuid pyrta jam. Da jingngeit kum lyer lang thari, ñiad phar jingwit baroh. Da jingngeit jingïap hi la jop, long stieh ruh ïa baroh. Ngin jop da ka jingngeit, ngin jop da ka jingngeit. O da jingjop don burom, ngin jop ïa ka pyrthei. Kat shaba phai nongshun ngi shem, ha jingriam i shyrkhei. Shongsuk ngim dei shaphrang ngin tur, ngin tieng ki nongshun lei. Ngin phong tup ïa ka jingpynim, ban poh da jingshisha. Ka pyrthei lut kan sa khynñiuh, tang ïohsngew jingsawa. Ngin jop da ka jingngeit, ngin jop da ka jingngeit. O da jingjop don burom, ngin jop ïa ka pyrthei. Kita ba jop ïa ki nongshun, jaiñkup bali yn ai. Hapdeng ha khmat jong ki angel, kyrteng jong ki phla shai. Te nalor ki lum ka jingshai, dohnud ai lut ha u. Ngin jop ki shipai ka jingdum, ha kyrteng U Jisu. Ngin jop da ka jingngeit, ngin jop da ka jingngeit. O da jingjop don burom, ngin jop ïa ka pyrthei. To ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingmane bad ka jingshakri ka jong ngi ïa me ko Kynrad, to pyllait ïa ngi nangne da ki jingkyrkhu kiba bha tam ki jong me. Isynei A Trai ba men ai ruh ka jingai ei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ka jong U Blei bad U Kpa, ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine lai kiba long ha uwei U Blei kin long ryngkat lem bad ngi kum ki khun ki jong me ha ka balang, ki riewngeit kiba mane kiba shakri ïa me ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kumjuh ruh ha satlak jong ka pyrthei, naduh mynta lashai shaduh kiba bymjukut ruh. Amen.